te kene ka video mta ko ban kren shaphang ka Jingiat namar Hangne la reflect pule hane ha way koren ko nang ba kharlai khot ka bani kong hadu kharlai ka kren shaphang ka Jingiat klem ka Jingiat ngim long ai te habai la reflect pule hane phi so thu kham shai shaphang ka Jingiat kumno ka Baibl ka ong amar ne dau ka Baibl ka ong ba larangi don hakano kano ka jing start larangim don ka Jingiat ngim long ai lane larangi ai katno ro larangim don ka Jingiat ngim long ai lane larangi thang la de nang apta jono ro lane larangi pandut po larangi tristom nang apta jono ro lane larangim don ka Jingiat ngim long ai hanrei lada ngim don ka Jingiat kine boro ngim long ai ya ka bangi le lane ya ka bang ni tristom lane ya ka bangi long kumno ro larangim don ka Jingiat komba I la de like pule hane how way koren nong ka bakhalai khot ka mani kong hadu khatlai ka yathu kham shai shaphang ka Jingiat phila wasothu ladang klem ka Jingiat ngim long ai wadlangi don ha ka Jingiat wadlangi ngi don ha ka Jingithu lupa wadlangi don ha ka Jingtip ne ha ka Jing start ka ba kumno ro klem ka Jingiat ngim long ai wadlangi long gi ba kumno ro klem ka Jingiat ngim long ai te kane ka Jingiat hane ka long ba habangi sothu hangne I shaphang ka Jingiat tengi hapan I ya baroh kampel laki de ginong shun ne laki de mano rei ka Jingiat le ban bu sha khama te hani try polok la philek pule ka yathu shaphang ka Jingiat ya ka bangi haban bu sha khama te la rangi pule ka Baibl la rangi yathu ye ki jingja la ne ki jinglong ha ka history la ne ki kamdai bangi bisni yano rei ka shulong ba kalongum tai ha ka Baibl shibu lada uji suha ka porba wan long bru shagane ka perthei u hikai ka ba dei hindai ki jiu ne ki pharishi ki si u ki dang mut ba namar ki dang mut ba ula hikai ba klala ne ula le ta ki ka ba bom dei hindai larangi so thu ya ka Bible ba kom dei ma u te ki ba pun hi ki ba pule ya ka Bible ne ki ba so thu ek Bible lada ki shibu lada ki flash phang ki ta ki ka ba ki tip ha ka Bible ka long be thik kum ba ka por jong jisu ki breu ken ong be ba uniu kumta hanrei larangi so thu pade ka kum ka Bible larangi so thu pade ya ka Bible ka Jingiat ieit habangi kren ki da ka Jingiat ngiathu ki da ka Jingiat om da ka jing bishni ne ka jing mutsniu ne da ka jing kumta ta te hanrei ngiathu ki ha ka Jingiat namar klem ka Jingiat ngim long ai larangi plang ka Jingiat larangi ong da ka Jingiat larangi ngiathu da ka Jingiat om dai bangi shun rei ngi shu yathu laneng shu batai laneng shu ong laneng shu panpau da ka Jingiat namar klem ka Jingiat ngim long ai te prolog na try piece of thu ka banga ong ne te kane ga dai tam ka video ting sa siam pas ko e pat ki video ha ko e ka por Hok Blei shibo ne phi yo page ne ka video